dengi perkhat pang kumno ba Christianity ka stang kumno ba ka GM ko jong Jesu ka stang ngani ka perthai hoi ka sedang daki jing thulpa andre ka clip mat ka ba Jesu once kini perthai la ya syami u daki jing le persya u hera ru ong man penyap ya baru ki khulung ki badang arsnem karta namar ba uting lani usyun ya Jesu ti umdei tang hakapor ka badang khayo Jesu baru si jing em ko jong u ya syami jing le u syami jing le na ki Pharisee na ki Sadducee na ki no hikai di kisenran ki jong Jesu ro baru khat arngot ki kisap niap kidon ki bisa di kidon ki bisa lentam mau kidon ki bisa sanar pna di kata ka itu ingi baladangi emi kan ki jim kristan hakar kom ka badai hakar kom ka ublai ubu laningi emi kan ka jing Christianity the right way kamu ngila man kemidan ti ki jing ile persya usoitan unum unkuslai pi lani unum le ai pi lada pimlong ka jing ma ya ki hima ka jong hari ka klimat ka bang piyeng ka klimat ka ba pm na mata ublai ka klimat ka ba pile na mata ka hima ka jong blai ka ka klimat ka ba ka job ka sedang ka penia le persya ya pi